Haduh mynta mynne dang don shibun ki longkmie Khasi kiba shit kylla ïa la ki khun shynrang lajong. Khublei paralok, ngi ïaroh, ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta kane ka khyllipmat. Haba puson ïa ka sngi khraw jong uwei na ki khraw pyrkhat u riew shlur, u Syiem Tirot Sing, nga u samla Aphira Pura na ka Aphira Channel, ngi kren katto katne ki phang kiba ngi lah ban ïa ringdur ïa kaei kaba jia mynshuwa bad ïa kaei kaba dang jia mynta haduh kine ki sngi. Ba haduh kine ki sngi katto, don katto katne ngut shibun, ym baroh, hynrei don katto katne ngut ki longkmie Khasi kiba dang ïai shet kylla ïa la ki khun shynrang lajong. Ki longkmie Khasi kiba dang ïai shet kylla ïa la ki khun shynrang lajong. Mynta kaba nyngkong, ka phang kaba ngin kren nyngkong. Bun ki longkmie Khasi kim burom ïa la u kpa, kim burom ïa la u kpa. Bun katto katne ngut ki rangbah, na ka por sha ka por haba nga ïoh ban ïa ka lad ban ïa puson, ban ïa shong, ban ïa puson. Ei rangbah, khublei, phi la don briew, ha, don ta don khun, hooid. La kata ngut, la kata kata ngut ki khun mynta. Hangne kata pat shano shano mynta la batai, khun jong nga u long mynta, khun nga u pyndik kiar, khun jong nga u long kumne, khun jong nga u long mynta, baroh khoit kita kita shibun. Haba kum kata ka jingkren barabor nga ju ong ïa ki. Peit ba nga barabor ju pule ka Bible, nga shem bad nga pule ka psychology, ba na ka por sha ka por nga shem ba ka rukom jingsngewthuh jong nga, phi lah, phi kum rangbah phi lah ban pynshai ïa nga ba lada ka kynthei lane ka longkmie ha ïing kam ai burom ïa u kpa, kam ju burom ïa u kpa kumba hikai U Blei, ki khun ki jait ki sakma. To ong ïa nga kata ka lah ban dei ne kata ka lah ban lait. Ka bun ki shynrang, ki rangbah ki ong kata ka long kaba dei bha, namar balei? Nga sneng ma nga ïa ki khun, ka longkmie ka ong, ka kmie ka ong kumno? Phi dei u ksuid, nga nga dei ka kmie, nga nga dei ka snam jong u khun jong nga. Sngap jar, ngan sa hikai ma nga ïa ki. Mynta don ki khun pat ba ong, don ki rangbah ba ong nga kren ïa ki khun, hynrei ki khun kim treh ban sngap. Namar balei? Ka kmie jong ki khun jong nga, ka lok jong nga kam ju ai burom ïa nga. Teng teng nga hap ban leh ki kam rong sdang, mynta katba kren ma nga shi kyntien ki khun kim ju ngeit sneng, kim da patiaw ïa ka jingkren jong nga u kpa, namar balei? Ka kmie hi kam hikai ïa ki ba ngan ïoh boi, ba kin ïoh kor ïa nga u kpa. Bad haba kren pat ka kmie ïa ki khun, ki khun kim sngap. Kren ma ka 1000 sien ki ïaid, kren na ka lui ka diang ka shkor, ki leit pat sha shkor kamon, namar balei? Ki kmie, ki khun kim ïoh kor ïa ka jinghikai, ka jingkren jong ka kmie. Hynrei mynta haba ka kmie ka long ka kmie kaba bha, don shibun kiba long kumta, ei bah, ei deng, ei bah na, ei bah diang, mia wan kloi wut, to sai kjat wut, to sha la wan i pa shibit. Ki khun shuwa ban step ka sngi la rhem ka dohnud da ka jingkmen, da ka jingsngewieit. Tieng burom ïa i pa, tieng burom ïa i pa, la wan i pa wut pynbiang na dong sdang. Wan i pa la ai sha, u kpa u heh, u heh u san, u heh mynsiem u kpa, u long briew u man briew. Ki khun ki kti ki heh ki san da ka jingshlur, da ka jingshngaiñ, da ka jingeh rngiew. Hynrei kaei kaba jia mynta pat? Mynta thik kumba hikai ka ktien jong U Blei mynta. Kitab Genesis 49:26 ka ong kumno, ka jingkyrkhu jong u kpa ka kham don bor ban ïa ka jingkyrkhu ki lum bah kiba naduh mynbarim. Hei kaei ba jia ha jaitbynriew jong ngi, ki longïing longsem jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki jot ki pra ka ïing ka sem jong ngi mynta. Balei? Mynta ngi pule kitab Sirach ka lynnong ba 3, dkhot ba 9 ka ong kumno, ka jingkyrkhu u kpa ka pynskhem ïa ka ïing jong ki khun jong ki. Mynta ha ka jaitbynriew jong ngi pat, kawei ka kynthei, kawei ka kmie ka kha khun 10 ngut, u kpa ïoh 11 ngut. Balei ka long kumne? Namar ba ki khun kim ïoh ïa ka jingkyrkhu jong u kpa, ka ïing ka sem ka synjor. Kaei kaba jia, balei ka long kumne? Dei namar ba ka long kmie, kata ka kmie jong kita ki khun ka shet kylla ïa la ki khun, ka shet kylla ïa la khun shynrang da kaba kam burom ïa la u kpa. Namar balei? U Blei u ong ba nga, kiba ïeit ïa nga ki sumar ïa ki hukum jong nga. Kita, ma nga u kpa jong nga ngin wan shong ha ïing jong ki. Haba U Blei u wan shong ha ïing jong ngi, balei ngin duh ïa ka jingkyrkhu? Hynrei dei namar ba ngim kohnguh ïa U Blei, ngim ïeit ïa U Blei, na kata ka daw U Blei um ju wan shong ha ïing jong ngi. Balei ka long kumta? Dei namar ba ka long kmie Khasi jong ngi ka shet kylla ïa la u kpa, ka shet kylla ïa la ki khun lajong. Mynta ngi pule mynta Ïoannis 5:26, u kpa u long ka tynrai jong ka jingim, u kpa u long ka tynrai jong ka jingim jong ki khun. Hynrei kaei pat ka jia ha jaitbynriew jong ngi pat? Me u kpa, me dei u ksuid, nga dei ka kmie. Kmie khun jong nga, long doh snam jong nga, long tynrai na nga, ïoh kur ïoh jait na nga, sah ha ïing jong nga, u kpa long nongwei sngi, lah ban beh ïa u kumba kynther jaiñ. Kynther, law jaiñ shipang, bret sait, ïa u lok lajong ruh leh kumta, leit shaw shipang, leit bret shipang, leit buh shipang, ïoh dawei shipang, ki khun ruh ki kulmar jingmut, ki khun ruh kim ïoh ka jingsuk lane kata ka jingshong shngaiñ. Mynta ki khun kim don ïa ka nongrim kaba skhem, kim don ïa ka tynrai. Haba kumta, mynta kumba ong ka jingkyrkhu, ki duh noh ïa ka jingkyrkhu jong u kpa. Mynta ki ïing ki sem jong ki ruh ka jot ka pra lane ka synjor. Mynta ka tynrai jong ka jingim jong ki ruh kam poi shano shano namar balei kim don ïa ka tynrai jong ka jingim namar kim ïoh ïa ka jingkyrkhu jong u kpa. Mynta khamtam haba kaba ïadei bad u khun shynrang. U khun shynrang u kpa u dei u beta bo lane uta ba shah synshar ha ka lok. U khun shynrang ruh, u khun jong u ruh shah synshar ha ka lok hi. Une u khun jong u ruh pateng la pateng jaitbynriew, u kpa, u khun, u kpa, u khun, mynta baroh kine pateng la pateng ki shah synshar ha ka lok namar balei ki ïoh ïa ka kmie kaba bieit, ka kmie kaba shet kylla ïa la ki khun la jong. Mynta ngi kren ïa ka phang kaba ar. Ki shynrang jong ngi, shynrang Khasi jong ngi ki long kum ki kber. Ha shnong la jong katba mon ynda la leit ïing lok te ngin sa pyndem tdong ha khmat ka lok mynta. Kaei kaba jia? U shipai shuwa ba un ïakhun ïa ka thma, shuwa ba un ïakhun ïa ka thma, u shna ïa ka ktem. Ha kano kano ka por ba u thngan u shitom lane u kynduh jingeh kano kano ha ka jingleh thma, u phet sha ka ktem, u rieh ha ka ktem. Kaei kaba jia ha ka jaitbynriew jong ngi pat mynta? Her shalor bam ka sim, puh her shapoh ruh bam ki dkiew. Mynta ïa bok mynder, ïa bok bar jylla, ïa shoh bar jylla, ngin ïa mih ha surok, ngin ïa rah ïa ki dong musa, hynrei kaei kaba jia da leit sha ïing pat. Para kynthei la jong ïoh lok mynder. Don shibun ki paralok jong nga kiba ïa kren shong shitrhem, ngi kren barabor ïa kane ka phang kaba nga ju ïa kren na ka liang ka Aphira channel. Ki ong ma, Aphira, ba, che, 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 sam jar me. Mem pat sngewthuh ei, me kaei ka seng bhalang ba me join me me. Te, kynnoh. Ngi mung, ngi ïeit jaitbynriew shisha, ngi te ïeit jaitbynriew shisha te me ï. Mynta pat ha kaba kut pat, hadien habud pat. Ynda la ïoh, ynda ka para kynthei ka la ïoh lok da uwei pat u bym dei u Khasi ki long kumno. Ki ïa kren ha ïing, sdang ban pyni bor ha ïing. Ka kmie ka ong kumno. Ei, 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 ba nah, ba diang, ba dit. Sngap jar mia. Mynta kane ka kong heh, kong nah, kong duh, kong diang. Da ka ïoh lok mynder mynta ka na li li. Kane ka dei, ka dei, ka dei, ka dei ki khon jong ka dei ki Khasi te me. Ïoh jait kynthei te me. Mia sngap jar. Hadien habud da biah ka lok mia leh kumno mia. Da biah ka lok. Mia hap ban wan sha ïing ka shingkur ong. Mynta la da leh ba heh mia, ïa khun um mia. Ïa mia te tang sem sning ruh, thih lang ba sning ruh pat long rei mia. Dei ban thih sha bargit sndon sha surok ïa mia. Ta ka daw pyndiam ïa kine ki paha ki para kynthei ha khun um mia. Da long kumno kumno ryngkat ma mon. Sngewthuh ma ï mung kmie kpa. Mia dei ïa mia, ïeit jaitbynriew mia te ïeit sha surok mung khei, pynjynjar ïa ka ïing. Mynta ki shynrang Khasi jong ngi, tang ka ktem ban rieh ruh kim don. Balei ka long kumne, ka lum ka wah kaba bun, ka spah ka phew kaba bun. Hynrei ïa u khun shynrang, une uba leit sha ïing ka briew, une uba sah ïa ka, ba sah ïa ka khun ki briew. Kane baroh kan balei ka long ka jia kumne. Khun shynrang ha ka jaka ba un eh rngiew, un eh ka shi, ha ka jaka ba u ki khun jong u ruh kin long shisha kin long ïalam, lane kita kiba skhem ka jingmut jingpyrkhat, kiba skhem ha ka nongrim la jong. Hynrei kine ki kylla kum ki kber, kiba shu her sharum shaneng, puh ka sim bam ki dkiew, kim poi shano shano ruh namar balei. Bun ki longkmie Khasi jong ngi haduh mynta mane kiba shet kylla ïa la ki khun shynrang bad don shibun ki shynrang kiba ngaithuh hi da lade ruh kiba kynduh ïa kine ki jingeh. Mynta ngi kren ïa ka phang kaba lai. Barabor nga ju leit ïathoh. Don shibun ki paralok. Khamtam ki paralok shynrang ïa leit ïa wan leit ïathoh ym to. Ei, khublei, khublei, la khublei kmie, la khublei kpa, ei. Ta me lei. Sngewtynnat. Ma U Blei un kyrkhu ïa me, un ïoh sha, men ïoh sha ïa ka ïing sem kaba bha. Kyrmen me lei. Hikai bha ïa ka lok jong me ba ka dei ka lok kaba long shisha. Kata ka nongkyrshan, ka nongïarap jong me. Biang mynta, biang. La shang ïing paralok la jong, ïa kynduh, ithuh, shang shane, shang shatai, shong kai to, leh ma rung shane shatai, la ju leit barabor. Da leit pat sha kamra sha ja, lane sha ka ïing sha ja, 5 kilo ka doh, 10 kilo ka doh. 10 kilo doh sniang, doh syiar ar tylli lai tylli. Kumno kumta. Ki nongwan bam khawai ruh malu mala ka balun ruh, balun tad kaba shi tyngka, kiba shi spah, 40, 50 tylli. Kata ka ïing, kata ka jingkhawai ruh long kaba kham heh pynban da ka ïing khawai ïa briew. Are kumno kumta. Hynrei ha kajuh ka ïing, ha ka sngi ïathoh ka khun kynthei pat, ki balun ruh, ki balun kiba rem, jingpynrait pynbiang pynriam pynbeit kiba heh jaiñ lieh brand new ba thymmai suda na dong sha dong. U sniang 10 tylli, masi 10 tylli, ka syiar 100 tylli, khot ïa ki briew, ei, bad shnong bad thaw bad lum bad wah bad na jngai bad na jan, ïa ki kur ki jait ba ïing ba sem baroh khoit la khot lut. Ba ka khun kynthei jong ki ka la ïathoh. Hynrei kaei kaba jia ha ka sngi ïathoh u khun shynrang la jong pat. Kum ka sngi khawai ïa briew. Mano ba shet? Ei, dos, dei paralok la jong. Me nang mung ban shet. Te me ym don nang shet te me leh kumno hap ban ïarap me ïa u paralok la jong skat ka sngi ïathoh. Te kumno lei khlem wai nong shet re. Me khlem i me te me khlem wai re. Ta, ta, ta me ta, ta lei ta ka bang ban me, me trim sha. Biang me, me ta don bok men bha kamai dak tang da kaba shet u lei ta la biang la ïa program. Kumta barabor ka ju jia. Ka jia ha ka jaitbynriew jong ngi, man balei ki longkmie Khasi jong ngi kim ju kheiñ ïa la u khun shynrang. Don shibun ki paralok kiba nga ithuh kiba nga shem ki leit sah hostel. Ïa khun kynthei, ïa khun shynrang kim ju wan peit, thied jaiñ, thied jaiñ tad, jingbam jhur suda, ka doh sien shi snem. Ïa khun kynthei pat bad jaiñ ba bha, ka riam ka bha ba bha, nangta ka skul ruh kaba rem, na nong sha dong kaba bha ruh khat. Namar balei kane ka dei ka kur ka jait. Une u ban leit sha ïing ka briew, une uba bsa ïing khun ka briew, kum une u jaituh, une u lehsih u jaing, une u dei u jaboh, une u ki khun shynrang dei ba poh ne kiba poh tam ba sha tim lynter ba. Hynrei khun kynthei bad ba shu ïoh kong nah kong deng ba smat ba sting. Ni bha briew, ni itynnad, ni itynnad iphuh iphieng hai khun jong nga, khun kynthei jong nga. Katba khun shynrang shu tim lynter ban lei ka long kumne. Don shibun ki longkmie Khasi haduh mynta mane ki dang shet kylla ïa la u khun shynrang la jong. Mynta ngi kren ïa ka phang kaba Ka phang kaba saw. Haba barabor, haba ki longkmie Khasi jong ngi, nga shem nga ïohi, nga ïohi. Mynta haba ïoh khun shynrang suda, ki khun sngew ïa lade kum ka briew kaba la tim ni, nga te ïoh khun kynthei shuh ïa nga. U Blei u la tim mat ïa nga ni, nga ïoh khun shynrang suda, u Blei u la tim mat ïa nga ni, balei ki kumne. Ki leh kumno, don kiba klim ïa la u lok la jong ruh tang ban ïoh khun kynthei. Mynta, mynshuwa, don shi ka, katba ïoh pisa, katba ïoh ka spah, bam jong ngi, bam lut phut beit, namar balei ba ïoh tang khun shynrang suda. Namar balei, um kwah ba ki khun ïa ka spah ka phew kin ïoh khun shynrang mynta. Hynrei mynta tang shu ïoh khun kynthei bad kawei, tang shu ïoh khun kynthei kawei, te da ka ïing maw, nalor kata pat, thied ka jaka shi lum shi wah, kong bih, kong nah, kong deng, kong diang, to sah baroh khoit kito khun, ki jaka baroh khoit sah kong bih, kong nah, kong diang. Namar balei ïa? La thied jaka shibun, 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 tang ban sah ki khun kynthei. Khun shynrang pat hano jaka sah, mia, sah sha ïing ka lok jong mia. Hap kohnguh beit katba ong ka lok jong mia. Kane kaei kaba jia, tang haduh mynta mane, tang ha ka jaitbynriew jong ngi kaba jia kine kiei baroh namar ba bun shibun ki longkmie Khasi, kiba dang shet kylla ïa la u khun shynrang la jong haduh kine ki sngi. Nalor kata, ka phang kaba saw ngi kren mynta. San, ka phang kaba hynriew. Haduh kane ka sngi. Ha ka sngi thoh jong u khun shynrang la jong, ka kmie u kpa ha ka jaka ban ong, ko khun ba ïeit jong nga. Dei ma phi khun shynrang shisha, nga kmen shisha ban ïoh khun shynrang kum ma phi. To ngan ai phi ka jingkyrkhu. Phin ïoh ïa ka ïing ka sem kaba bha kaba miat. Kumba ong ka kitab Salm 128. Ka tnga jong phi ka sa long kum ka dieng soh olive. Phin ïoh ka jingkyrkhu. Ki khun ki kti jong phi kin koit kin khiah, kin long briew man briew, ki khun ki kti jong phi kin long ki khlawait, ki khun ki kti jong phi kin long shisha kiba shlur, kiba ïoh ïa ka jingkyrkhu. To khun, ngan ai phi ïa ka jingkyrkhu. Hynrei kaei kaba jia ha ka jaitbynriew jong ngi bad ki longkmie Khasi jong ngi katto katne. Balei ba ïam? Kat ka sngi thoh jong u khun shynrang la jong ruh, ni ngan tip shaei kein kaei kaban jia ïa nga namar balei ba u khun shynrang jong nga ngam ïohi shuh ïa u mynta u la mut leit sha ïing jong ka briew, ni ngam long hi u ruh wat tang ban leit buh ïa u ruh namar balei u. Ni kaei kaban jia ïa u, ni nga sngewtieng nga sngewkhuslai ïa u shah leh beiñ ha ka lok la jong, ïa u shah leh beiñ ha ka lok jong u, ngam ïohi shuh, ngam lah shuh ban ïarap. Te balei phim ai pat ïa u shi nongrim ka ïing, un wan sah ha ïing te ka nongrim ba phi ai. Kat kane ka lum ka wah, kat kane ka spah phew tang ïa khun kynthei suda, balei phim ai kat khun shynrang la jong pat ba un long ka jaka, un long u khlieh, un long u nongïada jong ka ïing ka sem jong phi, un peit ïa phi lashai lashitom pat. Hynrei ïam, kito baroh ka jingïam lane ka jingsngewsih, kito baroh ka dei tang ka jing emotional blackmail, ka jingarsap kaba jia hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Ngim donkam ban ïa pyrkhat lane ban ïa peit ïa kito kito kiei kiei baroh. Namar kane ka jia tang ha ki longkmie kiba shet kylla ïa la ki khun shynrang la jong. Kum kine kiei kiei baroh kiba jia, ngan ong ïa phi paralok. Na ka liang ka Aphira Channel, ngim donkam ban ïa sngewsih, ban ïa bat nud lane ban ïa leh kiei kiei kiba wanrah ïa ka jingeh ha ka jingim, hynrei ngi dei ban long kiba shlur. Ngi dei ban long kiba khlaiñ, U Blei un don ryngkat bad ngi barabor na ka por ngin ïa kynduh shibun ki jingeh. Don shibun ki paralok ki text ïa nga ki ong kumno, ei Aphira, ïa sngewbha ïarap ïa nga. Samla jong nga ba long kumne, samla jong nga ba long kumtai, samla jong nga ba don shibun ki jingeh, dum jingmut jingpyrkhat, dih khor dih kiad, ba buh emotional status beit ha WhatsApp, ba don shibun ki jingeh tang na ka daw kynthei. Namar balei ngi ki shynrang Khasi, ngan ong ïa phi. Katto katne don shibun, ngim don kaei kaei kaba ha ka jingim jong ngi khlem la hikai ïa ngi ba ka lum ka wah lane ka business lane kano kano ka kam kaba ngi dei ban leh ka dei ka jong ngi. Ngim don ei ruh em, tang haba ngi ïoh ïa ka kynthei ngi sngew ba ka dei ka jong ngi, namar teng teng ka ong ïa nga I love you, ni kwah ba ïeit ïa phi, ni sngewtynnat palat ïa phi, best palat ïa phi, ngi sngew ïeit, ngi sngew jan ïa ka namar dei tang ma ka kaba ngi sngew kum ka jong la jong. Hynrei ngan ong ïa phi kane ka dei kaba bakla. Ha ka por kaba kam pat biang ka por ïa phi, beh sha ka thong la jong. Phi don jingpule, pule bha, phi don jingbylla, bylla bha, pynlang bha ïa kiei kiei baroh. Phin long briew man briew, phin eh rngiew. Hynrei kaei kaba jia ha ka jingim jong ngi pat, ïoh kawei kynthei phone bad text man la ka sngi, phone shi phone, text shi text, tbeh shi tbeh kynthei, da la shet ka kynthei, da don shibun ka jingeh, to la buh jingmo, la buh da ki emotional status ha WhatsApp, to la pynpaw ïa ka jingeh, ïa ka jingsngewsih, dih khor dih kiar, leit shang, jaituh bylla, jaituh trei, kine kiei kiei baroh ha ki paralok kiba peit ïa ka Phira Channel kim dei shuh ban jia. Ngi dei ban ïaid noh ïa kine shakhmat na kine ki jingeh baroh. Ngi ngin ïa mad ïa ka jingeh mynta. Ki khun jong ngi pat kim dei shuh ban mad ïa kine ki jingeh. Ngi dei ban long kiba shlur, ngi dei ban long kiba khlaiñ. Ngi dei ban long barabor ki alpha male, ki alpha, kiba don ka bor, ka iktiar, lane kata ka self respect, ka dignity, kaba ngi lah ban synshar ïa la ka jong ka jingim la jong. Ngi lah ruh ban long ki nongïalam ïa la ka jingim la jong shuwa nyngkong, ïa ka tnga kaba ïeit jong ngi hadien habud. Bad hangta kein ngin sa pynmih shibun ki rang kynsai, ki thei kynsai, ki ban kha na ngi. Nga u samla Aphira Pura, nga duwai, nga kitbok kitbiang ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa ka Phira Channel. Phin ïoh ïa ka jingstad, phin ïoh ïa ka jingshemphang. U Blei un ai phi. Hynrei kawei kaba kongsan na kiba kongsan tam ka long ba ngi hap ban snoh bad ryngkat bad U Blei rding. Ngi hap ban snoh bad U Blei khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong u. Ngin ïoh ïa ka jingstad kaba barabor U Blei u kwah ban ai ïa ngi. Khublei shibun paralok. Samla Aphira Pura na ka Aphira Channel.